Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Admission open for playgroup, pre-nursery and nursery. Angels Play School, Upper Lachumiere, Shillong. Contact 9863567162 or 6009322457. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Ka Hynñiewtrep Youth Development Council ha ka 10 tarik u Lber 2025 ka la pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar jylla ban pynlong Winter Capital ïa ka nongbah Tura, West Garo Hills District. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u General Secretary ka seng, u Bah Shaniahlang Suchen, u la ong ba ka jingpyrshah ka long namar ba ka jinglot ksan kan long da ki klur tyngka, na ka daw ba ka jylla ka don mynta hapdeng ka jingdap ram. U la ong shuh shuh ba ka jylla Meghalaya, nalor ba ka long ka jylla kaba rit, hynrei mynta ka don sa ka ram kaba 22,000 klur tyngka. Na ka liang jong ngi, ngi pyrshah jur ïa kane ka jingthmu jong ka sorkar NPP ban rah ïa kane ka Winter Capital sha Tura. Namar kumba long mynta, kane ka jylla jong ngi ka don ha tmir ka jingman. Kata ka long ba naduh ka ram ka shah, naduh ka pule puthi kaba bym biang, naduh ki jingai jingsumar ïa ki paidbah bym biang. Shu bud mynta, lada kane ka sorkar ka rah ïa kane ka Winter Capital sha Tura, ka mut ka jinglut jingsep ka hajar klur. Nalor ba ka jylla jong ngi ba rit, mynta ngi don sa ka ram kaba 22,000 klur mynta. Kane ka sorkar. Te mynta kin rah biang sa kane ka Winter Capital sha Tura, ka mut ngi lashai lashisngi kan ap ka jingma ïa ki nongshong shnong jong kane Khasi Jaiñtia. Ka mut lehse lada kane kan urlong, ngi hap ban siew 10,000 man la u bnai ban siew ïa ka ram. Kane ki dei kita ki jingeh kiba ngi ïohi lada urlong kane ka jingdawa jong ki paid Garo. Hooid, ki paid Garo ki kwah ïa ka roi ka par, ki kwah, kim tip pat kaei ka jingjia kaba sngewdei pat. Namar ma ki kwah ïa ka roi ka par, kin dawa, wat kito ki MLA jong ki ruh ki dawa ban wanrah ïa kane ka nongbah sha Tura. Te ngi pat kum ki nongshong shnong hangne hapoh Khasi Jaiñtia, ngi i ba kan don ka jingma kaba khraw bha. Te kaba ar, ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw. Namar ngi ïohi ba ki MLA Khasi jong ngi kim don kiba pyrshah ha ka jingïadei bad kane ka jingthmu jong ki MLA Garo ban wanrah ïa kane ka nongbah sha Tura. Hooid, ngi ïohi ba ha kine ki por ki sngi lane ki snem kiba la leit, ngim lah ban len ba ka Tura ki la dep complete ïa ka mini secretariat, ki la dep pyndep lut ban shna ïa ka ïing sah jong Governor. Kane ka la dei lypa ka pre-plan jong ki paid Garo naduh ki nongmihkhmat jong ki bad ki seng bhalang ban wanrah ïa kane ka nongbah na Shillong sha Tura. Kumta ngi kum ki nongshong shnong bad ki seng bhalang baroh kiba don hapoh ka Bri Hynñiewtrep Khasi Jaiñtia, nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei ba ngin ïatylli, ngin ïatylli kawei ba da lei lei ngim ailad ban wanrah ïa kane ka roi ka par na nongbah Shillong sha Tura. Ngi Khasi Jaiñtia ngi dawa wat tang iwei i Shillong Medical College ban shna hangne hapoh Shillong, hynrei ka sorkar ka ong kam don pisa. Hynrei ban rah pat ïa kane ka nongbah na Shillong sha Tura ka kan don pisa. Ngi sngewsih jur halor kata kata ruh. Mynta peit, lada phi ïohi ba kane ka sorkar ka la dep, Ka under process mynta ban shna ïa kane ka State University kaba ai kyrteng ka William, ka dei ka William, ka dei ka tu ka state. Te hynrei nalor ba baroh kine ki development ki la sdang ban pyntuid shapoh Garo. Te kaei kaba ngi sngewsih ba ngi ïohi, ngi kum ki, ngi ki nongmihkhmat jong ngi kim don kata ka jingïatylli na ka bynta ban wanrah ïa ki roi ki par hapoh kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Kumta da ka mynsiem kaba sngewkhia, hangne lyngba kine ki press, ki media, ki khubor, nga kyntu ïa iwei pa iwei i nongshong shnong, naduh ki nongmihkhmat haduh ki nongtrei sorkar, ba ngi ngin ïatylli ba kaei kaba la don lypa hangne ngi ngim ailad da lei lei ba kin lehkrah noh shawei. Namar ïohi ba kine ki nongmihkhmat jong ki Garo ki don ïa kata ka jingïatylli baroh khoit na ka bynta ban wanrah ïa ka roi ka par hapoh ka dong ka chnat jong ki. Hooid, phi ïohi ba ha kato ka session kaba ki long kum Chief Minister u pyrshah ïa kato ka motion ba la wanrah da u Doctor Mukul Sangma. Hynrei kato ka dei pat tang ka jingpyni paidbah ba ma u ruh u pyrshah. Hynrei napoh napoh pat ki la trei shitom na ka bynta ban wanrah ïa ka roi ka par. Nalor kata ruh phi ïohi ba u Chief Minister u la kren bad la pynpaw ba kin constitute ïa ka committee na ka bynta ban bishar bniah la kin rah ne em ïa kato. Te kane ka la paw shai ba ka don ka jingthmu jong ki ban lehkrah ïa ka roi ka par na nongbah Shillong shaduh Tura. Ktah ka long ba phi ha ka roi ka par ruh kan ktah, te na ha ka liang ka financial jong baroh ka state ruh kan ktah. Namar phi i ba ki jylla ki long, ki jylla jong ngi i long i barit, ki jingmih i long iba duna. Phi i ba man ha kine ki snem mynta ba la dep 22,000 klur ka sorkar ka la shim ram. To, mynta lada sa kane ka winter capital kin rah sha Tura, ka mut sa katno spah, sa katno lak klur kin shim ram na bynta ban pyndep ïa kine ki project. Namar lada rah ïa kane ka nongbah, ka mut ka jingshna kiba da ki hajar klur, da ki lak klur hap ban pynlut biang. Te kumta, ka mut ngi ngin ban ka duk, ngin ban ka kit ram kit shah baroh shirta.